Te khublei paralok sa shisien ïa phi lang baroh iwei pa iwei ha kane ka por ha kane ka channel jong nga. Te sa shisien paralok ha kane ka por nga wan ban pynkylla ha ka ktien jong ka Hindi da ka ktien Khasi. Te namar ba bun ki paradoh parasnam jong ngi kim da sngewthuh than ïa ka ktien nongwei, ïa ka ktien Hindi. Na kata ka daw te ki don ki bun ki jingkren kiba la kren ki la pynshai ba ïadei bad ka jylla jong ngi. Kine kiba ïadei shipara bad ka Sonam Raghuvanshi kum ki hynmen jong ka Sonam Raghuvanshi. Te paralok ha kane ka por nga kyrpad ruh ha kajuh ka por ba phin ïaleh katba lah ban pynsngew ïa la ki jingsngew ha kane ka comment section jong kane ka video. Bad ha kajuh ka por nga kyrpad jur ruh ïa phi lang kiba wan ban peit ïa kane ka video ban sngap, sngewbha ïaleh katba lah ban sngap haduh ban da kut namar ki don ki bynta kiba long kongsan bha jong kane ka imlang sahlang bad na bynta ka jylla ba ïeit eh jong ngi. Kumba leit shipara bad ki kmie ki kpa. Em, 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 ym dei kum ka solo. Kane la dei kum ka family trip, ym dei solo. Da kino kino ki lad ki rukom nga kwah ba kin wan pynphai ïa nga ïa ka Sonu. Lah ban dei da ki CBI, lane da ki pulit, lane da ki trai shnong. Nga kwah tang ïa ka Sonu ba kin wan pynphai ïa nga. Mar dei da kino kino ki lad ki lynti nga kwah ba kin wan pynphai ïa nga ïa ka para jong nga. Ym don kino kino ki khana, ngi wan hangne na ka daw jong ka para. Ngi khlem wan hangne ban kynthoh lane ban pynbudnam ïano ïano. We are here just for our sister. Nga kwah na phi baroh phin ïa ong lem ïa ki bor ba dei peit ba kin ïaleh katba lah kham kloi. Nga kyrpad jur ïa phi baroh na ka liang jong nga. Hooid, na ka liang kiba hiang te nga don ma nga bad ine i hynmen jong nga, ngi don tang ar ngut hi. Em, em, em. Morning, misngi ngi don lang bad ki pulit ha ki por ba ki treikam, ngi peit kumno ki ïa treikam bad ngi peit ngi ap ïoh shu ïoh kumno kumno ki sakhi sabut. Na kata ka daw ngi shu ïa don lang ryngkat bad ki pulit misngi. Suspect, hangne kawei ka problem ka long ba ki pulit ki wad ïa ka met ïap. Suspect, actually, ka problem ka long kumne hangne ba ki wad ïa ka met ïap bad ïa ka met ïap jong u Raja ki la lap hadien 10 sngi bad la kham shim por hi ban lap ïa ka met ïap. Ha kane ka por nga kwah ban kyrpad jur ïa ka government, ïa u CM nangne hangne kiba ïa wad ïa ka met ïap jong ka Sonam Raghuvanshi. Actually nga don kata ka jingsngew namar ngi dei shipara trai. Nga sngew kumba ka dang im bad dei ban wad kumba ka dang im. Ha nga nga sngew kane ka case la dei ba ïadei bad kaba shah rah bor, ba ju kidnap ïa ki briew hangne, te ha kata ka rukom la dei ban wad. Ha nga nga sngew kumta. Katu te ngam don idea re. Actually already hangne ka la ïaid kumba 14, 15 sngi complete. Bad hangne continue ki khlaw kiba don hangne kawei ar, kiba dei ki jaka peitkai kiba long kum ki view, kumba dei ban wad ha ki jaka ba dei ban wad. Bad na ka liang jong ka sorkar ki la ïa wad lut ha kine ki jaka baroh khoit. NDRF bad SDRF ruh ki la wad lut ïa kine ki jaka baroh khoit. Ha jaka ba ïoh ïa ka met jong u Raja hangta ruh ki NDRF bad ki SDRF ki la trei jylliew bha. Kino kino ki sabut ruh khlem ïoh. Lada dei ban ïoh ïa ka met ïap, la dei ban ïoh ki clue hajan jong ka met ïap jong u Raja namar ba ka Sonu ruh ka rah ïa ka mobile phone artylli, ka kinglang bad ka bag jong ka. Te ba ïadei bad ka Sonam lei ym ïoh sabut ei ruh em. Nga kwah ban ong ba last location jong ki phone kaba pyni ha ka phone call jong u Raja bad Sonam ka dei hapoh Double Digger. Ki pulit ki ong ba ka last location jong kine ki arngut Sonam bad u Raja ka pyni ba hangtei hapoh Double Digger. U Raja u la post hapoh Instagram, ha jaka ba lap ïa ka met jong u Raja. Dei katu hi ka last location ba pyni jong kine ki bar arngut. Batam ngam da tip bha bad ïa nga pat da batai bha. Bad nga te la ïoh ban kren bad ka Sonam last ha ka 20 tarik. Hadien katu te ha ïing hi la ïoh ban kren bad i mei. 23 tarik la ïoh ban kren bad i mei ha ka por 1 baje shiteng. Oh hooid, dei ka phone jong ka hi. Already mynta katu ka jingkren la mih hapoh rynsan social media ba ïa kren bad ka Kiaw. Ka para jong nga te mynshuwa hapoh Shillong te pat ju wan. Te hapoh Assam Guwahati te ngi la ju wan kai, hapoh Kamakhya Mandir. Ïa ka Sora te ka Sonam balei ka la jied, ïa kata te ngam lah ban pynthikna. Kine ki dei ki couple thymmai dang shu dep ïathoh ha ka 11 tarik. Actually ka plan dei hapoh Assam Guwahati hi. Tang ba tip balei ki la divert noh hapoh Shillong Meghalaya. Kata te ngam lah ban batai, ngam don idea ba ïadei bad kane. Kine arngut ki la ïa pyrkhat bha tharai ïa ngin ïa leit explore shatei. Sonam bad u Raja bhaiya ki la ïa pyrkhat bha tharai haba ngi la ïa wan shaduh shane te ïa ngin ïa leit hangtei kham shakhmat. Te hapdeng jong ki ki la ïa kren ïa u ha kane ka por ngan ym lah ban batai. Ngam don idea re. Hooid, u Raja te u la ju leit kai shisien arsien bad ki paralok. Bad Sonam te tad haduh mynta sngi te pat ju leit. Nga hangne la bun bun sngi, mynta nga la don kumba 13, 14 sngi. Nga la bun ki briew ba nga la ïakynduh la ïoh ban kren. Kine ki briew baroh ki ong ba hangne ym ju don kata ka robbery kiba lute kiba tuh kiba pynïap. Hynrei kiei kiei already ki la don lypa hangne. Kat nang ïa ki por ki sngi nga sngew nangpaw nangpaw ki jingjia. Ba ïadei bad kane nga sngew ka don beit ki jingjia kiba ju jia hangne. Shuwa katto katne ki sngi kiba la leit la don kawei ka jingjia ha ka jaka ba ïoh ban tam ïa ka met ïap jong u Raja. La don sa kiwei ki shijur pat la ju ïoh ban tam ïa ka khlieh ïa ka kjat. Nga tharai sha ym don jingtip re. Hynrei ïa nga la ïathuh da ki kynhun. Ki kynhun nangne hi, ki local team. Nga te ngam don idea re, kane ka jaka ka long kaba shngaiñ ne, kaba ym long shngaiñ ne. Ha kane ka jaka lada ym don ba wan ba rung ba mih, lada dei ka jaka kaba ym long kaba shngaiñ, la dei ban khang noh. Kam don kata ka jingkhang ei ruh em. Te ha ka jaka ba ïoh ïa ka met ïap jong u Raja, ha kata ka jaka ka dei ka jaka kumba don 200 phut ei ei. Tang ba ha kata ka jaka ki don da ki ñiut tharai kumba lai trok ei ei. Lada dei kane ka jaka bym ju pyndonkam, te mano pat ba leit bret ïa kine ki ñiut hangtei? Kin leit bret mano pat? Kin leit bret da ki trai shnong hi em? Ha? Bad kane ka buit mano ba ai? Ba leit bret ïa ka met ïap ha ka ñiut. Kane baroh ka dei kaba la dep plan lypa. Nga te kat pat ïoh ïa ka Sonam te nga te ngan ong operation team nang ïai bteng beit. Bad na liang jong nga, nga ong ba ka met jong u Raja kaba la lap ba dei ban tohkit da ka CBI namar u la shah dkhat jubor ïa la ka mynsiem la jong. Kumba ong ki pulit ïa nga ha kane ka jaka kim ju don kino kino kita ki jingjia kiba sniew lane ki nam sniew kam sniew. Te ha nga te nga ïohi nang ïai paw kita ki jingsniew ki jingjia kat nang ïa ki por nang wan ki sngi. Bad kine ki jingjia baroh suki suki kin sa nang paw nang paw. Kane te ngam don idea re kat ka requirement namar ka dei ka para trai jong nga te da long sa kumno kumno ruh nga hap leit wad beit. Ïa kane ka por nga shu kyrpad ïa ka sorkar ba ka sorkar kan भाई बहन मम्मी पापा जाते हैं वो नहीं, ऐसा सोलो ट्रिप जैसा ऐसा कुछ नहीं है। ऐसा सोलो नहीं, जो भी है वो फैमिली ट्रिप में कंट्रीब्यूट है, बाकी ऐसा सोलो नहीं है ऐसा कुछ। कोई भी संस्था हो, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन हो, हमको खाली हमारी सोनम वापी चाहिए, चाहे वो सीबीआई लाके दे, पुलिस लाके दे, या लोकल कोई भी संघ हो वो लाके दे, हमको बस हमारी सोनम वापी चाहिए। रास्ता कुछ भी हो, हमको हमारी बहन वापी चाहिए। मॉरल स्टोरी कुछ भी नहीं है। हम जो इधर है हमारी बहन के लिए, हम ना किसी को कोई एलिगेशन करने इधर है ना कुछ, just we are only for our sister। बस हम आप सब लोगों से यही चाहते हैं कि आप हमारे तरफ से थोड़ा बोलो प्रशासन को कि ये इसको कैसा fast move on किया जाए। रिक्वेस्ट है आपसे। जी, फैमिली से मैं ही यहीं पे हूँ और भैया हैं, हम दो लोग हैं। नहीं, पुलिस के साथ हम सिर्फ मॉर्निंग, मतलब जो दिन में जो समय रहता है, वर्किंग समय, उस समय हम पुलिस के साथ रहते हैं कि इनकी वर्किंग देखते हैं और हम भी चाहते हैं कि हमें कुछ क्लू मिल जाए, तो इसलिए पुलिस के साथ दिन में रहते हैं। सस्पेक्ट एक्चुअली, यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है ना कि ये डेड बॉडी ढूंढ रहे हैं काफी समय से, जो कि राजा की डेड बॉडी 10 दिन में मिल चुकी है। इनने काफी समय लगाया डेड बॉडी ढूंढने में भी। और अभी मुझे एक रिक्वेस्ट करना है यहाँ की गवर्नमेंट से और कि सीएम साहब से कि यहाँ पर जो ये डेड बॉडी ढूंढ रहे हैं सोनम रघुवंशी की, वो एक्चुअली मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि मैं सगा भाई हूँ, मुझे अभी भी फीलिंग्स आ रहा है कि वो जिंदा है और उसको जिंदा होने के हिसाब से ढूंढे। और मुझे लग रहा है कि वो अपहरण का केस है, जो कि किडनैपिंग करते हैं लोग यहाँ पर, तो वो मुझे लग रहा है उस हिसाब से ढूंढे यहाँ पर। उसका मुझे आइडिया नहीं है, क्योंकि एक्चुअली ऑलरेडी ये आज 15 दिन, 14 से 15 दिन कंप्लीट हो गए हैं और ये कंटिन्यू एक जंगल, दो जंगल, मतलब ऑलरेडी यहाँ का जो भी सर्चिंग पॉइंट है, जो भी व्यू देखने लायक यहाँ पे जगह है, वो ऑलरेडी सर्च कर चुकी है गवर्नमेंट और एनडीआरएफ और एसडीआरएफ ऑलरेडी इन चीज़ों को सर्च कर चुकी है। अभी भी राजा का डेड बॉडी मिला है, वहाँ पे एनडीआरएफ और SDRF already deep working कर चुकी है, तो कुछ भी क्लू मिल नहीं रहा है, ना तो सोनम का मोबाइल मिल रहा है, क्योंकि अगर डेड बॉडी मिलना होता तो राजा के आसपास कोई दूसरा मोबाइल मिलता। सोनम के पास भी दो मोबाइल है, एक साइड बैग है, ये सब चीजें हैं, तो सोनम का कोई भी क्लू नहीं मिल पा रहा है। पुलिस का कहना है कि सोनम का और राजा का mobile last location double decker दिखा रहा है, जो कि कॉलिंग लोकेशन है, और जो कि इंस्टाग्राम पे पोस्ट डाला है राजा ने, वो जो लोकेशन है जहाँ से डेड बॉडी मिला, वो लोकेशन दिखा रहा है लास्ट, और दोनों का सेम लोकेशन ही है। बाकी डीपली हमको अभी बताया गया नहीं। मेरे साथ तो ऑलरेडी सोनम का मतलब लास्ट 20 को बात हुआ था, उसके बाद में जो बात चल रहा था वो घर पे चल रहा था, मम्मी से, मदर से। 23 मई को लास्ट बात हुआ था 1:30 बजे। हाँ, सोनम के मोबाइल से बात हुआ था, जो कि उनकी सासू माँ से हुई थी और already recording media में आ चुकी है वो। नहीं, शिलोंग में पहले कभी मेरा बहन नहीं आया है, मगर आसाम गुवाहाटी एक दो बार मंदिर घूमने हम आए हैं, कामाख्या मंदिर। नहीं, सोहरा का ऐसा कंफर्मेशन नहीं है कि सोनम ने क्यों चूज किया, क्योंकि ये नए कपल्स थे, अभी इनका शादी हुआ था 11 मई का, तो हो सकता है कि एक्चुअली इनका प्लानिंग आसाम गुवाहाटी का ही था, उसके बाद में ये डाइवर्ट होके शिलोंग आए हैं। अब वो मुझे आइडिया नहीं कि कैसे आए। शायद वो दोनों ने मिलके कुछ सोच के कोई प्लान किया होगा कि भाई चलो इधर एक्सप्लोर करते हैं, कि समझो सोनम और राजा भैया जो है, दोनों ने मिलके कुछ डिस्कशन किया होगा, चलो इधर तक आए तो थोड़ा आगे चल के एक्सप्लोर। अभी वो दोनों में क्या बात हुई होगी तो अभी अपन नहीं बोल पाएंगे। नहीं, नहीं, ऐसा तो नहीं है। हाँ, राजा जरूर एक दो बार दोस्तों के साथ गया है पहले, मगर आज तक हमने, सोनम तो नहीं गई आज तक कहीं पे भी ऐसा। जो मैं पिछले 13 से 14 दिनों से यहाँ पर हूँ और मैंने काफी लोगों से यहाँ पे लोकल में बात भी करा है। सब लोगों का बोलना पहले यही है कि हमारे यहाँ ये ऐसा केस होता नहीं है, हमारे यहाँ कोई रॉबरी नहीं होती है या कोई किडनैपिंग नहीं होती है, तो ये ऑलरेडी सब चीजें हैं। मगर जिस हिसाब से केस दिनों दिन खुलते जा रहा है, चीज़ें सामने आती जा रही है, उस हिसाब से हमें लग रहा है कि यहाँ पे मतलब ये अधिकतर होता है, क्योंकि अभी थोड़े दिन पहले भी कुछ केस हुआ था इसी, जहाँ पे राजा की डेड बॉडी मिली है, वहाँ पे कुछ एक और कपल्स के हाथ, पैर, मुंडी, ये सब चीज़ें मिल चुकी है अभी 2 महीने पहले। आप लोगों का आइडिया नहीं होगा, मगर मुझे अभी टीम ने कुछ बताया है, यहाँ के लोकल टीम ने। मुझे आइडिया नहीं है कि ये जगह सेफ है या नहीं है। अगर ये जगह पे कोई आता जाता नहीं है, अगर जगह अनसेफ है तो इसको ब्लॉक करना चाहिए ना। कोई भी चीज़ें ब्लॉक नहीं है। और ऑलरेडी जहाँ पे राजा की डेड बॉडी मिली है, वहाँ पे करीबन नीचे जो 200 फीट नीचे लगभग, वहाँ पे दो से तीन ट्रक कचरा पड़ा हुआ है। अगर ये जगह अनयूज है, वहाँ पे कचरा कौन डालता है? लोकल पब्लिक ही डालेगा ना। और उन्हें आइडिया भी कि कचरे में ही डेड बॉडी फेंकना है। तो ये सब चीज़ें ऑलरेडी प्लानिंग है। हम तो जब तक सोनम नहीं मिलता है, search operation team चलाई जाए। और मैं तो बोलता हूँ, राजा की जो डेड बॉडी मिली है, उसके लिए सीबीआई जांच भी बिठाई जाए, क्योंकि उसके ऊपर वार हुआ है। अभी तक यहाँ की गवर्नमेंट जो बोल रही है और जो भी यहाँ की पुलिस प्रशासन जो भी बोल रहा है कि हमारे यहाँ ऐसा चीज़ नहीं होती है, वो पॉसिबल नहीं है। धीरे धीरे चीज़ें खुलती जा रही है यहाँ पर। नहीं, अभी तो मुझे आइडिया नहीं इन चीज़ों का। हमने तो हमारी जो रिक्वायरमेंट है वो बता रहे हैं, क्योंकि एक्चुअली मेरा सगा बहन है, मुझे तो उसको कहीं से भी ढूंढना है, इसलिए हम सिर्फ गवर्नमेंट का सपोर्ट मांग रहे हैं। जैसा गवर्नमेंट सपोर्ट करेगी।